fills my soul to love and drawing close, and I lift my hands and sing, surrender everything. In you I know I'm found, my God, to you I bow, now until forever. Jesus, I surrender. Show me what I don't know, more of you. I'm desperate for your presence, longing to be with you. Lead me to a new place, more of you. And through the fire I'll persevere, I won't submit to any fear. Where I go, you've been before, and all my trust is in you, Lord. Now until forever, Jesus, I surrender. Show me what I don't know, more of you. I'm desperate for your presence, longing to be with you. Lead me to a new place, more of you. Oh, now until forever, Jesus, I surrender. Show me what I don't know, more of you. I'm desperate for your presence, longing to be with you. Lead me to a new place, more of you. Lead me to you forever, Lord. I will pursue, I will pursue. You've won my heart, Jesus, you're all that I want, all that I want. Lead me to you forever, Lord. I will pursue, I will pursue. You've won my heart, Jesus, you're all that I want, all that I want. Now until forever, Jesus, I surrender. Show me what I don't know, more of you. I'm desperate for your presence, longing to be with you. Lead me to a new place, more of you. Oh, now until forever, Jesus, I surrender. Show me what I don't know, more of you. I'm desperate for your presence, longing to be with you. Lead me to a new place, more of you. Say sian pat ngi panpau kajing songu ya oblay ubam syam le ino ingi haduk kane klip mala pelak pat ingi say sian ini ok ban syakri ban pendan buram ya ke kerteng batyang tam jong tribe Jesus Christ unong panim jongi tenga ai khuplay ya baro kitu ki pala jupet ya kane ka YouTube channel
nang ta ya gitu ki bombat jupai ru ngai scam bah kana kasngi ka pamanta kindang kin yok ban pet ya ka kin yok ban syak skor ya ka khubor jong blai te hakane ka sngi ka pamta inya pule na ka ktin jong blai ka phila ban syam gospel jong yonis kalnong ka balai gadkhat na ka bakhat nriu naba ublai ula i kata ya ka perthai kat ba ula ai tino yala ukhun ubala kha marwai bat u ei ru ubanget hau unom jotsu nrei unyo ka jing im bom jukun naba ublai syam lapha yala ukhun sya ka perthai bon penram ya ka perthai nrei ba unyo ban penim ya ka perthai dau uta ubanget hau onom penram nrei uta ubanget ularem pa naba syam langet ha ka kerteng ukhun ublai ubalakha marwai te hakane ka sngi ka mamta nginyo ban pen kentang ya kane ka por nginyo ban pen kentang ya ladi simet to nginyo ban yali lang akhmat jong blai lamba ki jing duai try sai sien patrai ngiwan ban aingu eme hakane ka sngi ka pamta try ki jing don ringkat ka jong meken try mem syam le ino try hadu kane khlip mat ken try nrem lari mela sumar mela ker mela kudup try yangi mela pelong atry ngai kumki khun ki jong meken try sai sien pat atry to ai bingini asngo atry ka ktin ka jong me atry kanlong ka bari biang kan try ha ka jing im ka jong ken try kumba ktin ka jong me atry ngilayok ban puli atry mem lawan atry sikni ka perthai ban yok ban penim ban penrem ken try to ai kane ka sngi ka pamta atry memen pen lek dong men sim bukho jong me atrai ya baro atrai gitu ki ngap bat gitu ki bio sngow ya ka ktin ka jong me atrai khnam ngin yo ban pen impat da me ken trai long bol kur khu ken trai ka tang pathyang tam ka jong me ken trai pen slep me shakri jong me ken trai uban yo ban yasam uban yo ban hikaya ka ktin ka jong me ken trai ha ka ne ka sngi ka pamta long bol kur khu ken trai ka tang ka jong me trai ngi duai ban ngi aingu ken trai ha ka kertang ka pathyang tam jong Jesus Christ nong panim jongi amen te ka ne ka por ka badang sa ngan ai tino hi pastor in yo ban yasam ya ka khubor hakane ka sngi ka pamta tonga aingu yo play basa sisin pat ngala ban wan biang shaki yeng gi sem gi jong fi bat nga sngongu palat yo try babaro shikat tang lala i ga ban ai ka ktin gi jong play ngayo imentaru ki brio ki pet manla ka tayo kala nang kiu ka kompet jong ki bubun ki brio bat nganut man ong bagani ka jingkren ka bangi island bagani ka YouTube kala long ka jingmen toy ka ba crow ya pi barok hat ki bajio snow bat ngada ngets kamba mentag skiru ngala duai ngala pen kre bangan ai biang ini ka jingkren ka long ka jingmen toy ka ba crow ya pi ngakwa pin na plate jingmot shashkor ba namar ka ega bangan sakren mentag ski ka dega ngakwa ngan pen shay ya pi ya ka wai ka jing ka ba ki brio ka bubon ba menta ki dan aga jaka ka ba bat kim snow tho satya ki ya ka jing shep tiang bat kan itu pi ki poi ka jaka ka ba klumar kabanga kwa ngan kren man nagisngi kadai kawai na ki jing hikai kiba ngala ngan ong kiba bon ba ki brio kibanga dalagi skor ngayo snow bat man laga por nga snap ya ga ega ba ki weiru ki kren nang tade ngayo snow na kiba bon ni ga jing kren bat kumjuru ngayo ka jing kli ga bon ba halo jong ni ga subject kabangan sa kren Shibun ba ki pergi keliwat hang ni Shillong, sheki pergi jaka hajantia, sheki benta barok jang kerja si berjantia, kadang kejing shepting, kadang kejing bom skill to, kadang kejing kelumar halor, jang ni kektian, kabangadan man keren shapang, kejing shonshap, kejing keren jang amat lagi ski kabangan ai shepi kadai, Kaei Ka Jingshonshap. Katakan dia jing keren ka banga kwa ngan keren mentagis ngi. Kaei Kani Ka Jingshonshap. Naman ngayo ibe ki brio ki klumar palat ye gani. Ngayo ibe ki brio ki dana ka jaka ka ba kim sngal tau dan ki brio ki ba shimi ka ta Jingshonshap dan ki bom treshim dan ki ba dana ka jaka ka ba e ba dai na ka ta dau nga kwa ngan pen e fi ka ba khamjanaim ta ski kat bala nga nget hai ni pori ba shikin ta duna e ngan na ye ka bangan ai fi ka jingshai na ka ktien ka jong play tang ba ka banga kerpat biang e fi ka dai skap ha pen let jingmot naman ngan hikai e fi Yagani Ka Jingshonshap nagaktin ka jong play. Fi ida pi pulina ka Bible, shoy ka begini ya chikman, nga khwangan ongkum ni, kat kum ka ktin ka jong play ka da kren shay. Na pi pulina ka kitab Hosea ka lanang ka basaw, da khat ka benriyo ka ang ini ktin. Yaw pat lang jong ala pinjat na marba umdan jingtip.
Namar ba mela kentat ye ke jing tip kum tang ala kentat no ke jing long ling do jong me baro. Kata ka de ke jing long ke jong blay. U blay wa ngi ke jing tip ke tien ke jong blay. Ban abang ngi klem tip baha ngi sedang ye ke ban nget ye kata ka bang ngi klem de snel to. Ban nang ta de ngi pai ke jaka ka ba klumar. Fim tip aga Bible ke tien ke jong blay ke ong ke shiki nang rom ke nang ke si pauno do khat bening kong tertero. Wan wapsul pol bu kreni ke Israel wang ngasngel skun ngasngel shirham nakabentai ke Israel nam tagi Jew namangayo ibe kidan ke jing shirham nakabentau play Henry kat bakum ke jing tip ngakwa nga fi ke jing bam tip teng kawan ra ke briu ha ke jing mensau teng ke jing bam tip bahaya ki eki bedai ki bekin jaman sim ki bena ke tien ke jong play but teng ha ba pim tip ki wan ke briu ba nang ta de fi yo sngo nang ni nang tai hikai fi pen klumari ke jing sngo tho jong pi but hang ta pi pai shi ke jaka ka be teng ke kta wel ke jing mot teng ke kta wel ke jing lang men sim ke kta wel ke jing embro shirin yang ha ba pim sngo tho ya ka ni ke jing shisha ka bangan sekren ka khubola ni ke jing ikai ke bangadan man kren da ke singi dai Kaei Ka Jingshonshap laningan si ong bet Kaei Ka Jingshonshap namari ke Jingshonshap dan sibun bagi priyo ki baklumar bat ngakwa man nagi ski bangan pen ifi hagini ke pon ngan wanra sibun bat ngakwa ba kani ke jingkren kan yarap ifi hagini ke ski tangini pet bat nga nagi tien ke jong play kendiat ngini puli nagi kitab jingpen pau bat ngan sedang ngini ke jingkren nang ne ngan puli fi kitab jingpen pau kalanong ko bakhat lai ngini puli kendiat naduk kalanong ko beningkong ngini pet ngini ke tien ke jong play tapi puli ngini kitab jingpen pau kalanong ko bakhat lai pilap ba kidan artli ki mrat klau ki ban sami hagini ke pertai ki ba ublay ukren hagini ke tien lang ba uyanes uba dana ke dalna ngapat mas bat u jisu let pau wa ini kitab jimpen pau upen benaya ke ega ban saja haga lawe latai kata ka dega mga kwa pintip ka haba ang ke kitab jimpen pau fide pintip ba kamdaya ke pas kamdaya ke baladep ka kitab jimpen pau ka dega ba ublay pen pau ka ega ban ja hagi sngi ki snem ki banwan hagi jing im ko jingi hadu ke por jong ke jingwan ke Jerusalem ke betamai hagi dega kendau bat ngakwa ngan ong ipi ngap ha ngan ifi nagani ke kitab jingpen pau ko lanang ko bakhat lai le singam don por ngan pulelot igene sa pulem pia yeng rei hangni pi puli kadai ka baningkong ka bangayo I lana pi puli igene ke jing ye ke kitab jingpen pau ko nang bakhat lai hakini ki artli ki mrat klau uni umrat klau ubami ningkong ka bible kong ngalayo I umrat klau ba kiu no na ka duriau ubadan nyau ki kle ba sipau ki reng balalo ki tagi reng jong u sipau ki pansngat balalo ki tagi kle jong u ke kerteng jong ke jingkren ben blay ngakwa mabintip ba uni umrat klau beningkong udai uba kaminsim ksot kaminsim paman ka shong uni umrat klau but now mi uni uya hakata jaka hagaba lekleng yakaban kren ben yo play ban kren ben play kadai ka kenja blasphemy ba ang in English uni udai ba lapen mi yakata ka jingka jat minsim paman kaba upaya hakata ka jinglong kaba ulayo igani ka bor kaba lekleng ban ya ban shuben blebe bat ngkhwang ni tu pin la dap nang ne kanwan ko jing pun shi to mi riu khoi bat kat to ne kanwan ka kortet ka bjor ba ne nami ne umrat klau bat nganom kren slam mi ne nafi pet ba nang ni sheneng filap ba haglanong ko khat lai khat ba khat wei wang ngalayo I yo wei pat umrat klau ba kiu no na ka khandau baladan artli ki reng sriem ko mi khon lang brat bat ula kren ko mu yak jakar bat ka ka bor sin sha jong ta umrat klau baningkong ule ahmad jong u bat upen bor ka khandau bat ita ki besonga ka ba kinya mani dam yo ta umrat klau beningkong yo bela pen khia ya ga jingmang yap jong o nganum kran no dikini baro renga supeni fi ba ngan poi shi ni ga Jingshonshap kai ga banga kran ne nda ba ni umrat klau ba arumi u pen ki le si upniya ye sarkar ubat ye Jingshonshap la do ha ga pertai bat ngani tu pi on pelong ye pertai barokawai bakan dam bakan kongo ye ga bakan mani yo ni umrat klau beningkong ubala yo khia na ga jingmang ga jo but people nang to filap ba ubat ye ke Jingshonshap bat daladep nang ta ha ka bakhat do ubat ye ke pertai barokawai ubat ye ke economy nang ta ubat ye ke yo ka kot bat ye ke pisa kanwan ke Jingshonshap ka ba on penlong ye ke pisa barokawai
tangkaway bagan tangkaway ke currency lani ke tangkaway ke pisa ha ke pertai berokaway bat nang tade ke brio kinumla shu ye ke ban pendan kam ke pisa kan sedan kita ke bagi ong kita ke pertai ke bagi ong ke cashless ke bangim dan kam shu ke ban ra pisa nang tade ngani tu ipi ngin wat mentaro kalau sedang dan kum kata hagi rigi bobon ke pertai ke pampenan kam shu ke pisa ke bakat ke bagi let kim dan kam shu ban ra pisa barok kalau ada nak met jongki barok kalau ada ki kat jongki bat lebih puli yo ni umrat klau baar kani ke bule bang ini pois ke Jingshonshap na mangam kwa kan Grand Slam ini na mga kwa kan penchai fi Shapang Ka Jingshonshap bat pina puli nang ni kitien ke jong playing and puli nang ko bakhat lai ke bakhan riu kang bat ula penlong yaki baro yaki beret barain ru bat yaki bakrabotri yaki beriu spa ru bat ki beduk yaki balai luit ru bat ki merau ba an bo yaki haki yakadak halor ke ketigaman jongki lani ke Shillong mat jongki ba unu ru unomla ban thiet lani bandi hadai tang tau badan kita kedak kata ke kerteng hiu tau merat kau ken kalong kata ke jingken ke kerteng jauh hang ni dan ke jing start yau tau badan ke jing shampang tiun ken tu ken ye kata ke jingken utau merat kau namar kalong ke jingken yu brio bat kata ke jingken jauh kalong Henryo spa Henryo pau Henryo 666 kabagi brio barok ye tiang menta bat ngakwangan pen ifi kini ke Jingshonshap kabang ngakwangan batay kini ke por singap ha kini ke Jingshonshap ke jong ni umrat klau ko bangi puli ke kitab jingpen pau no bakhatlai ngakwa ifi barokat ke baklumar lani ke bam singaw tho ngakwa pen shai ngini namar ngakwa nganda pen shai bahai pi nganda pen singaw tho ipi ba pen shai kedar menta ke singi ba pen singaw tho ke kini ke jing hikai kabang hikai ifi ha kini ke por ke Jingshonshap kani ko mga puli ke kitab jingpen pao nang bakhatlai Filipin sngal tho Jowai ka baningkong bat ka tagaday pidey pintip yakaya jong ni umrat klaw ngada sange na mga kwa bapinayo sngal shay kita Filipin tip yakiya ka Bible kiya haba ang kiya kamot kipor kibaw blay umday ba tray klumar ublay umday ba ki de ka program jong ka pertay ublay umday balapan ki daki jingja saudong ublay umday balapan ki daki ni kalenda ke government kalenda ka bangidan ublay umday balapan ki daki jinglong daki jingja saudong uni ublay udan laga program uni ublay udan laga jong ke kalenda uni ublay bangisikri uday ublay ubadan lupa ke plan uni ublay uday ubadan kiya habau trekam udan kiya bat ya kita kiya ki bau labo ya kita un pendep pila pen batai kan no handrai piap an skill tho shua bau new play uday betray daki ya ki beper fi de ben skill tho ki priu menta ki klumar na makiong uniu la de marat clown nang ta de ki tieng nang ta ki klumar ta ki tieng man shim ki dak ki jat nga kwang anong fi ni ko por ken mau kaya jong ka Jingshonshap daw ni marat clown ha ka ktiga man mara ka Shillong mat de shai bai kata ha ka ktiga man ba ka Shillong mat Kababi kong ni, bat on po aki ka dak halor ka ketiga man jongki, lani halor ka Shillong mat jongki. Walay atsyo ikaktin ka jong, blay lani walay kati ka ta, nga kwangan panibe pi ka ta, ka Jingshonshap kanday bet, haga ketiga man, bat ka Shillong mat. Bat kani ka Jingshonshap kabaw ni umrat klaw baar un penlong kaday ba un Shonshap ya giba ret maran giba krabotri giba ruspa giba dok baro kani ka pertaikan hap agata ka Jingshonshap lada khlem Shonshap kinumyo ban bamandi kinumyo ban puli kinumyo ban leiskol kinumyo ban traiben kata kinumyo ban khai petang kinum la iru ban eman ka pertai ndawan kata ka ya jong kata ka Jingshonshap downtown ruspa rupun riu umrat klaw un Shonshap yo wipe away ubadon ni kita kadak ulaban im un enjoy ulaban im ngani pertai rei bomdan ni kita kadak unum laban thiet ru ngakwa ba pin snap ha ngam kwa pin klumar ka baning kong tam ka bangakwa ban kren da gisgi gadai ya ka por jong ni umrat klaw kani ngang ka ba khatlai ka banga puli fi kani ka ya ngam don por ba kan pin ilot ifi kani ka ya kadai ka ba uplay usha ya kani ka ya ulade bol pa ba kani kan ja Hagapor jong ka Jingshonshap ba kabala krene ke kitab Daniel nang ka bakhandai ke khalbar punyo
kita ki nyau tayo ngakwangan ong fi hang ni por kita ki nyau snam jong ke jing jinjar kan sedan ke jing jinjar pa ag ni pertai ban ag kita ki nyau snam kanan ke jing sunshar la do jong ni umrat klau bat kan sawan kita ke por ke ba un sunshar ni ke pertai ko mangala ong na do mene un peniat je ke pisah tingkap barok away pinum dan syo ki pisah pi handai on control dak ni ke jing sunshar jong ni umrat klau bat un ai ni ke dak ba barok gin hap ani shon ni ke dak ha ke ketiga man malaga Shillong man bat ngekwang an ong fi ni ke por kan mau ke ni ke ja kampat ja ke ni ke por kan ni kampat ja menta kan ni kampat jawat mensuaru kampat ja ke ni kawai ka bang kwang an ong fi u play ula bu ni bagan ni kan ja ha ke por jong ke jing jinjar ba takadaw nga kwang an ong fi ni ke por dan ki priyo mentagi bawan hikai fi shanong kandang balai hikai keleng kesar keleng le hikai ba menta uni umrat klau ula yat keleng bat bangila yeshim ke Jingshonshap bat nang tadang i klumar bangi pois ke jaka ka be nga kwang an ong fi ni ke por kan mau blay unum kle yekia nga kwang an pun shai kita kadan ga ya ga jong khpa kadan ga ya ga jong khon kadan ga ya jong men se me khoi bat mentang ngi em hai fitem mentang kesni agani ke por bang keren manga mentang ngi keren ngai kabangi long jing sen kat ni balai dang trai balai ki priu ki jam balai ki priu ki kala ba mot keleng ke pertai fitem haka history jong ke pertai mentang ga dai ke por ka bagi priu ki kala ba mot tampun aga pertai nama balai ke gospel dang dai banyalap u blai dang sha ngi dang dan ka ya jong ke jing ai menta ka ba jisu dang ai ngi bangin shong menta bangi dan ya jong jing ai ban men sem khot jong play dang trai play penjanai ke balang menta ka ba mot abong ke balang ka mot ke banget ke pertai keleng baro bat nge kwang an ong fi kani ga ya ka bangi emangi nga kwa pina shai ba kita kani ga ya menta ha kani ke por bang kran kani kam dai ga ya jong umrat klau kani ga ya ko jong men sem khot jong play bat dai na ka daw nga kwang an pen fi na ki hot bible kindiat bapin chushai bapinum kitching mat bapinum klumar banong ani mintangi la em na ta dan gi behikai ba la te ta piang je bitar nang ta de ga pertela wan new corona virus nang ta de ga wan ga por sung jing jin jar pa wa walin mut kumta ha ka jing jin jar pa ga ni thui piu blain pun ki ga ni ga pertai ha ga ni ga jing jin jar pa ga ni thui pi kan sa wan ga por ba ki jumai kin pen dam wat de ga we ga city kan nong ba kin klan kan wan ga jing hab jong ki nuclear ngat ni thui pi ki met benang ni thui pi kin hab kan diga ba kata ka por sung ka jing jin jar ba pat nga kwang anong fi ha kan diga por ngimpat yo kata kan diga por ka bangi up ye ka jing try ka ba crowd ka jong men se ba khot jong play kat do shua jong ka jing wan jong ka jing jin jar ba kan diga pertai ngan pune fi na ka bible ha ka shiti ka jong ki Thessaloni singap hangan pune na ka tien ka jong try la pin pune na ka shiti ka ba ar jong ki Thessaloni ha ba ka kren japang ka ya jong uni umrat klau ubansa sunshar ga pertai upol uthok ne tang ini pule na ke kitab map inga ar Thessaloni nang ka ba ar ngan pule na khat ke bening kong ter ka ong tengi kerpat ye fi ko para banget shafang ka ta jingwan u Jesus Christ bo tra jungi bat ka ta jingyalang jungi hu khnang manam pen ki shan fi na la ka jingmat lemne pen ku slai fi lani da ka mensim na da ka ktien na da ka shiti kumba na ngiken kumba ka ta sngi ka jong Christ kalawan wat ai ba ununuru un shukar fi da ka ba kumno kumnoru na ba ka ta ka nam wan na Joshua kata jing paidien bat ba on yo pen pau no singap ha bat ba on yo pen pau no yau tau brio jong ka pop u khon jong ka jing jat u tau bi le persha u ba pen sarong ya de persha ya baro bala khat blay lani baju mani kat adu bu shong ka temple blay u dale blay ya de wa apostol Paul don ka jing yo ai ngo yo blay nakabentaw apostol Paul ubau play ula pen shai ho ai ngo yo play nakamentaw Yohanes ki be yo ige jingpen pau no try ban hi kai ngi banginum pai habatum ai ngo yo play nam taw men se ma khot ai ngo yo play nam ta ka ktien ka jong play ka bo ai ngi banginum ki jingmat hang new tho wa su palwang
knang manam pen ki shan ye fi na ke jingmat ne pen khuslai ye fi daga mensiam lani daga shktien ne daga shithi kumba ka sngi ke jong kres kalawan udah batai wang katakan ja lem na ja sho daga jing phaidien ngam don pon ngan kren daga jing phaidien rega mga kwa ngan kren ne wang bat ba on yo pen pau no on yo pen pau empat pen pau hadu mentai ke sngi handai kan le ya chua ka ya bat kini ke ya ka bangi menta ngapa on yo pen pau no i tau khon jong ka pop ka bible tau brio jong ka pop u khon jong ka jingjat i utau be le persha ber pen sarong ila de persha ya baro bala khat blay la de bujumani kan ada bu shong ka temple blay udale blay la de ngakwa pin shai ba kini ka bang kuran na mga kuangan pin iya ka basuk baha ka bapila pin snotho hon ngim de ngam jliw adu ka tanre nga kuan pin iya fi ka banasla ka bapin snotho katukan ne bapino me klumar hini gisngi sngap ha na pipuli nang ne kani empat pin pau na pin pau ni umrat klau un le yu un shong ka temple fitep ka temple ka hey un shong ka temple ha Jerusalem unrung ke temple ha Jerusalem ulek no unle blay di unwan ra ke jingsok ni ke pertai bro kini menjur un pen sok i tagi ri yang tai Middle East un pen sok i tu ki Arab countries baro un pen sok i tu ki ri ke be shon nu menta ki tu ki Syria ki tu baro khat ki tu ki be shon menta ke Turkey bat kleng am don por kan pen i fiang ne unwan ra i ke jingsok bat unwan ra i ke pisa kan roi ba ke yo ke kan wan ke ta ke jing sin shar to umrat klau un se shong ke temple taya Jerusalem fitip nem ngani tu ipi empat pen pau yu unamar hadu menta ke temple ha Jerusalem empat shina setia yo pem jutip empat shina setia ya ke temple ha Jerusalem takadaw nga kwa ifi ba fin tip bau blay udan daga plan blay udan daga jingtmu udan laga por udan laga ya udan laga period la niga ya ka ba biang ba un pen pau ye ki bat nga kwa nga nong ifi hang ni wa so polo le beto wang ba on yo pen pau no yo tau brio jong ka pop u khon jong jingjat u tau ba le blay la de u pa pen sarong la de persha ye ba khat blay la ni bala mani kan adu bu shong nga temple u dale blay la de bat wat nga jing money nga kwa nga ni tu ifi singap ha unsawan usashong ke temple ki prigini mani u kini perkhat bau niu de Messiah naman unwan rai ke jingsok ke perthai haga ke por gen kanwan kataken ke jingshonshap kataken ke de por haga bakanwan ke ta jing shonshap ye ki brio ki bam trepriang yo Jesus Christ ngan saben shai ke ta shibet hendrai das ngutu bahagi ke por katugal nong ka bakhalai jing kitab jimpen pau kan ja ke por ke bau niu mrat khla unshong ke temple un blai un sunshar ke perthai brawai mentangi magaya ke jong jing ai ken mau empat khang ye gaya jong jing ai mendagisngi ken mau ngidang dana gaya ke jong mense me khoi ngadang keren mengaru ki brio gedang jaumat gedang yam na maru mensim jong play udang pen gendo ngidang duai ki brio gedang yo mat ki kamba ki jing pen khia bangidang yo i ki brio gedang lat ne ki jing di ne ki jing bam ngi i ki brio gedang kala ka bamut bat mentap yo i keleng ka perthai ki brio ki kala bamut balai mdai badan ki brio ki badan bor hendrai na maru mensim jong play udang dana ki perthai ban trade ka bor ka jong bat ngia up mentakat kum ki kitab Joel ngia up mentai yo to slap u be khat do jong ka jing trai ka bekrau ka jong play kan wan ka jing pen im ka bekrau ni perthai shibon ki brio ki nelet shabenang mdai ban pun brio hadu jok ken bon brio habenang bat nga kwanga ni tu epi ken mau kan sapoi ka por bau blay un sa pelat ye ni ga ya hendrai menta ngimpat dan haga ya jong umrat cloud a shai bai kata fite belai ngimpat dan haga ya jong umrat cloud sngap ngana pulelut ini ke tien ke jong trai ka ong kumne ngan pulire ki kitab aga sithi ka ba tesni lang ba keto ka bang pulire mentan ngan pulire no epi na khat ka besan hatu pim yakin mau ba men bang adang dan mat pi ngala ye tho hapi ye ni ki ek eru kata ka de jing tho jong so pol ye ka balang tesni wang bang la pen kin mau ye pi bat wang kumno bat menta pi ye tip ye kata ka jing pen pep pi ye tip ye kata ka ba pen pep you know pen pep ye ka jing pen pau ta marat klau hadu menta ye sing pen pep la ni pen sange kampat pen pau empat sha ublai pen pau balai snap ngan puli ka ong khnang i ka pen pau no ye u dapat bai ta kten khnang ba pen pau ye u ha kaya jong uhi fi hang ni wa so palu sungo tho ba an pen pau ye u ha kaya jong brat klau
Ujunget bedan ki pribuan mentabang mentaulah dan merat klau mentaulah long mentaulah wale China ulah wada kedur kan thai nang tade ulah le kom taulah lem ta kitu bar khat gidegi Krislam ler kitu bar khat gidegi ba kala da trail pa hendrei ngakhwangan itu pi yau tau merat klau ya Kaei Ka Jingshonshap ke betul kitab jimpen pau 4 shim le setia menta namar on pen pau yo u hakaya jong u kata ka de mangakwa fitness ngap ba on pen pau ngap na puli biang khnang ya ka ban pen pau no yo u ha kata kaya jong uhi takadaw nga kwa pinasngap hangan hikay kambanya efi bapindup syai bapindup syukulumar menta menjong ni mentang ila don ga jong brat klau nak tada mentang la de gepor jong jingchen jarpa ngakwa ngan ong ipia ni gepor ken mau ngi don ga ga jong mensi makoi ho ni don ga ga ba ni don preng ga jing ni don mentang ga jaka jong jing pun shitom ben don giri ba sha pun shitom ben ke nong elap don chibun ke missionary ke yap don chibun ke ba ha pa ga jinglong mata pat ngakwa ngan tu pi ni ka bible kladap kren pa bakanan kita ke persecution kata ga jing Shitom igi banget kandan kane galas dang tray menta kandan ke jing syukur bat menta pi igi jing syukur pi igi jing ja kane ke virus ke bejam mentaru kala de ke way ni kitak ki bangiyo ibala ka wan ke jing senchar marat klau baro khat ki brukin ngat nama belai tangbo syong dengmas ngi haban deng wang what is school pi haban pep wang pep jing iseng pi haban pep bat baro khat ki control msu thau ndre baro ki bruki ko ngo bagi ting ngani thui pi POE kane ke dai lupa ka dak ka sign ke POE ke balong ke jingi kai ke bekrau bat ndawan ke jing senchar jong merat klau kat no ngot ke bri ke bala ban yang nak ta kadau ai ngu yu play bapidang yo sngau yang am ta ke singi namar ka ya jong merat klau kampat dei menta kadang dei ke ya ke jong mensi me khoi kat banganang kren banganang ne ngakwa pin play jingmat ngakwa pin skap ngakwa pin pdiang ngakwa pin skor ngakwa pin IT la ke jong jingem ngakwa pin kre eladi namangan kren ke Jingshonshap menda ke singi Hidayah nak terkadau, lebih pulih nang ni gang kamno, namar ke jingmayan jong ke jingbam nyaw hukum, ngapulih dekat benyaw gang, namar kita ke jingmayan jong ke jingbam nyaw hukum, kala tray lepa. Fitip kene ke jing senchar jong merat klau la ne kata ke jing tray jong kata ke mensim baman ka bele persha blai kala tray mdai dang menta mdai tang badan ne corona mdai stia tang bami ini ke jing pen mi ke sarkar menta ke leng ke khwang anong ifi ka ya jong ke jing bam nyau hukum ke baman kata ke ya kata ke mensim baman ka bele persha kris kata ke mensim jong tau anti Christ la ni tau be persha yo kris kala dep tray lepa fitip na do meno na do ke por jong ki apostle Petros Ukran, Yohanes Ukran, Paul Ukran, but they never took a down a quang along if he kikran, Jisu Ukran wang, Hakiyagi Bakado, Kanwan Gapor, Hagabaga, Jing Shukor, and Jurgan Protay, but Mentangi La Pay, Hakiyagi Bakado, Hagabaga Jing Shukor, Galashir Kaili Protay, Tamakin Mao, Nimpat Paya, Yajong Rat Clow, Nimpat Donaka, New Snam Joga Jing Jar, Mentangi Donaka, Yaga Joga Jing IA, Kabala Jan Kut Ertat, Bangidon Mentaga, Yaga Jong Minsim Khoi, Kabala Jan Kut Ertat, Baruangum, Kaya Jong Jing Mom Yokum Snap. Namar kita ke jing mayan jo ke jibom nyo hukum kala trelepa kala lep trelepa laslam tang badan uwei ubakang menta tang badan uwei ubakang menta tat nda nweng no yu ana kumta an pen pau no itaw bom nyo hukum yabo tra jisu un pen yap daga jing persat ke sentur jong ban un pen dam no thiaw daga jing pen pau daga jing wan jong utaken ubaga jing wan jong ukalong kat bakum ke jing trai jong setan daga bor daga dakla daga jing pla balam le baro daga jing syukor ke jing bom hok baro na kementai kita gebejat na bakim sim la priang ye ke jing iet ye ke jing shisha bawan pen emiki ngakwa pen sengabangan keren meta ke singi ke ya kaba ningkong kaba ngakwangan pinipi mentangi dona ke ya ke jong ke jing ai ke jong mense me khot ngan repeat bon se ne kata bat ngakwangan ong fi ngap hang ne wong balai hadu menta 4 pau yu namadon wei ba khang yu pite wei to ba khang ngakwangan ong fi u ba khang de mense me khot jong blai kat badang don ke bor ke jong mense me khot ke mense ba man kam don bor Kat badang dano mensim khoi ke mensim jong kita ke jingile persya yu Chris kam not setia ban yang persya lada banget lada ki banget ki yang jot ban Jowai haga bor jong ke jing pen sle habangi be ke mensim baman kan haban
het yap nagi briu nagtakadaw umpat not penpau menta namar ka balang gadang don ngakwangan itu pia ba ka balang kamot ki riu khoi ka lang pertai gadang don ki ba dap daw men sim khoi ki ba don ka ding ka jong play ki ba don ka ktien ka jong play ki ba yang ban pertai ka ktien ka jong try ki ba don bor not rat klau menta kampat don setia ka jing try ka jong rat klau menta ka ba un penpau namar udang kang men sim khoi jong play tat ndala weng no yu hangta an penpau yau tau merat klau bom nyau hukum ang Bible yau bau Jisu hakitu ki nyau snam hadin jong kato unwan un be yu na kato ka temple un shu persat ka Bible ko ang unwan daga jing persat ka chintur jong un penjat no thiau yu hakita ka jing penpau ya ka jing wan go jong but ka Bible ka kren shai ka jing trai ka jong ka mensim baman ngakwa pin ngap ai ka ne namar ngayu kani gade ka beton kamba ka banga kwangan kren fi ba pidefin sngot ho ba menta ngimpat dan na ga ya jong merat klau ngan sa poi biang chagani ga khat hare nga kwa ba pin sha skor khandian balai nga krani ga Jingshonshap nama banga yo menta shibon ba gi bru gi phone changa shibon na do gi rangba ki longkme ki rangba briu ki nong tre kamu blai khamtam shigithan ki ba kham shabar na gasar ki badana apne ga jingling ga jing pisa namar ba government menta ke introduce yo Aadhaar number but bon ba ki kli na nga pastor uniu Aadhaar udeu bakumno but day ne ka daw ki kwa ban kliru hato new day taw mrat cloud taw de uniu de nrius pan rupen riu new day utaw ba Shillong na ga Shillong mat ba na ga tikaman shangan pani fi ba pindup snot ho ngan ong ifi go ga ktien ga ba shai ka darang ne what you clear ya ga ba kinjado but ya ga ba kinjaman sim namala da fi mix ya ga ba kinjado ba ga ba kinjaman sim pin bakla fi ngingim skill tho ba ha yi ni aka nakata ka daw ngi pa ga jinglumar teng teng ya mix lang ya ga ba kinjado ga ba kinjabar thai but ga ba kinjaman sim nga khwa what you mix ya ga hukum ba ga jing ai what you le kumta what you mix lang ya ga hukum ba ga jing ai namakan pa ga jinglumar what you mix lang ya kam ga jingle per thai but ya ga plan ga jong blay namaru blay dan la ga jong kalenti ngingi dan la ga jong kalenti but nga khwa nga ngi fi ga ni ga por ngap hangan pen ifi dan gi bakaliw ni Aadhaar u deu nga khwa ngan pen shaifi u uni u Aadhaar number u baga government jongari India ga sarkar India ga pen mi fitep uni u Aadhaar number u deu ta u khat artlegi digit ki ba Shillong ki number ki balang random gumto kaban leyu ngap ha kabala pen mi daka authority jonga government kabamut ayu gane lawan rai gane ha ka abbreviation na ne kita ki dak ki marway but utaw dak uday UIDAI kamot UIDAI kamot Unique Identification Authority of India fi uday Unique Identification kamot ayu ka takakten nama dana preng jong file se fi shong shi jaka ge kham chu jinga ne sor la se phim de sngo tho ene ge kten ngan chi pen shai fi ka uniu number ubaka government uniu Aadhaar number ubaka government ge pen mi ka pidevin sngo tho ba uniu dai uta uba kren baka sarkar ka thmu nakabenta ban identify yangi bekin dai ki priyo ge sa ang ne India fitip kaniga dai nakabenta ki Nongkren jogari India la pi snotho tangum taro le sepila snotho yo new Aadhaar number uniu dai ki Nongkren hari India dai bala pen mi daga America dai bala pen mi daga World Health Organization la ne klem mi pen mi ka daga UNO klem pen mi dano uniu Aadhaar number de pen mi daga ri India namar ba pen mi daga ri India nakamta ki Nongkren hari India nga khwa ba pen tip balay ka pen mi kadai ban peni tho yangi bangi de ki Nong India ki dan chipun ki jingmen toy habang yo you Aadhaar number but nga khwa nga nong fi ken mau ka sarkar ka pen mi yagane ban peni tho yangi bangi de ki Nongkren hari India but sha ba nga nong fi fitim ne wa na village po ka passport na fi apply menta wat shabar fin lap ba uniu Aadhaar number trekam kila da tho pa ga option
Aadhaar number is not applicable ki ong kumta hapo ka application balay namar ba uniu Aadhaar number uday tang hapo ri India umday siki wepagiri day na kita daw nga kwangan pinsyay fi befinso to lada pi ong ba uniu Aadhaar number uday taw mrat klaw uday taw 666 nga kwangan ong ipia ba ka Bible ka kran kam kran ni ri India ka kran ni mrat klaw ba shan haga kti ga Shillong mat uday un number uba shan yaki brio bro baray uba berit baray ong ka Bible ba khraw tri pa ubali ubayong basaw bastem barakhat yo pertay kidan tangway unique identification kabamot way number but nakwa nga nong ifikin mau uniu Aadhaar number umpat days atya utaw dak jong umrat klaw namar uniu Aadhaar number uday tangi ga bahari India ngakwa nga nong ifi haba umrat klaw unwanra ida Jingshonshap ka kren Japan kabalong international kabalong barakaway ga pertay uday tang hari India nakatagadaw wali singaw to bakla uniu Aadhaar number umday yaki wepagiri uday tanga po ri India but pila sino to uday yaki Nongkren hang ri India nakamantaban ito yaki uday ubale nakamantaka identity nakamantaban ito bangi day kinong India nakataka daw nga kwa nga nong ifi hangani por fidevin sino to baha bagi briu mantapagi ong uni di mrat klaw pila leksyon ni Aadhaar na pila hapa po to mrat klaw syangan pensay ifi kan mau kabaningkong pihak antip yaka ya jong mrat klaw mentangi dalam gaya ke jong mense makoi bat ka babot nang tapi de vintep ke jingmot jong Aadhaar number uniu Aadhaar number uday ubalong tekum ke epek ka babishim ngakan mau sa ka por bagidang penmi ning kong ke epek ngakan mau ba ke election commission jo ri India ka penmi ini ke epek sibon ba ang ni angiru ki ong de mrat klaw ndai mentan dakile shimlot baro le le tabot mjidan shubetiang mensuang idang kena bagi watang ke injek ketu ketika bagi ong ketu bagi injek ni ong kaniru kedai ke balawan no merat klaw bat bun ba ki briu shan sor shan nang ndang ki tiang nama ki ong kedai ke bala injek de ngak khwang ani tu pi adu menta ki briu kim tiang shu ikata nang tade lada pi tiang yu ne Aadhaar number bele pim tiang ke pension nama ki shandur kum ju ke khmat jong pi bele pim tiang ke driving license nama ki shandur kum ju ke khmat jong pi hab ai ni ki ti ki jong pi barakhat ki ni ke bekile hot kala deb don pa kita ka mensim jong jing bom nya hukum ke Bible kala keren syai andre empat pen pau yu menta nama kampat de ya ke jong mentangi dang im ke de pertai kan mau bleu dang bu ingi ha ke government of Meghalaya udang bu ingi ha ke sarkar India but habangi don ha ke sarkar kan mau jisu ong syai ka badai shau kaisar pinap ai shau kaisar ka badai sha ublei pinap ai shau ublei kat ba bidang shong ha ke pertai nga khwang ani thu ifi pi haban sngo tho habangi empat poi sha ke ya jong mrat klaw habang empat poi sha kata ka por ka ba on shonshap ni ke Shillong mat ba on shonshap ni ke kti nga khwangan ni tuipi ngap hangan sa pensyai shu ye ka ba kham kan jaman sem hadin shu jong ni ke jingkren ke jonga hade ka ba nga pensyai fi mendag sngi ba bi devin sngo tho bang idon ha ka ya ka jong men sem khoi ngim pat don ka ya jong mrat klaw ba ka babot nang ta ka dei uniu Aadhaar number de ya baro ki brio pa perthai uniu de ba apply la ni ba trekam tang hapo jong ri India nagamtagi Nongkren hari India nget pila shai shua tangi kata nagata daw nga kwa pinum ki jingmat wala shaptiang ka sarkar ka pinmi la fishim ke epic la fishim ya ka ATM card la fidon ki passbook la fidon ki phone number la fidon ki ni baro khat ki bideben dan nga kwa ni fidon ka pan card la fidon baro khat ki ni ki long ka ju ya baro hat kan sa poi ka por ka bangin hap an poi shata hanrai kin mau mentang idang dan haga ya ka sarkar ka dang dan ka bor bat nga kwa nong ifi ka ni ka por kan mau kampat long ka balong international ani global kampat day ka balong lut ka pertai bro ka way kan ni ka dang day tang hari India manang ta ka daw nga kwa ba pinum ki jumot pinum tiang yaw ni Aadhaar number katagala yarap ifi nga nget mendag singitongan pensyai shu ngabangan pensyai shu ifi ngan pensyai ifi hang ni bangan pen ifi lesi banum Islam ngan pen ifi yaki lightly ki Jingshonshap aga Bible namar bafin singaw tho ngan pen ifi ki lightly ki Jingshonshap aga Bible namar la singaw tho ikini ki lightly ki Jingshonshap kan yarap ifi bafin singaw tho yaga yaro bagan pen singaw tho ifi ru law ni Aadhaar de ne em uta ubala Shonshap ingi na filasyo tho yagane nganot banong pinum sheptiang bat pinum ki jingmat bat kaway ka bang alay ban ga bang amot ban ong nang ni gaday fin shy kedar ya ka ega bo play ko an pen shy fi medag sina ga ktien ka joblay don lightly singa ba don lightly ki Jingshonshap aga Bible
Nongkren sibun ngan ajo tang gini lightly. Nama gini ke lightly ke Jingshonshap ke Bible ke bolong clear ba. Ngakwa ngan penifi ba ke Jingshonshap ke beningkong tam. Sngap ha gini. Ke Jingshonshap ke beningkong tam. Ke bangab at mafingi de banum do ke Jingem. Kata ke de ke betho na ke city si ke Ephesus. Ke lenong ke beningkong na ke dekhot ke bekhat lai sngap ngan puli gini. Ngan kran ni gani menagi singi ngakwa nda fila yo jingshai gani nganget fin shai kedar menagi singi singapa ka Jingshonshap ka beningkong kadai na ka shiti shi ga Ephesus ka lanang ka beningkong ka dekhat ka bekhat lai bar ka bekhat saw singap ngan puli bnia ba ni ka dekhat ka ongum ni hau ka bamot hau Jesus Christ mafiru haba bila yo snow ya ka ktien jong ka jingshisha ka gospel jong ka jingpenim Lashon sharp ye pi daw mense makhot jong ka jingkular upalang ka senjat ka benta jengi hado ka jingsi uspa ka benta jong uhi knang ban ye ro ye ka puram jong ngan de pule biang sa jisen ha u jisu mapiru haba pila yo sngaw ye ka ktien ka jingsi sha fi kanega kran ye kanega ya jengi kat bangi dang yo sngaw ye ke jingilap jong ki priu jong play ai ngo yo play nam takata habang ni gong ha u gaman ha Jesus Christ haba pila yo sngaw ye ke ktien jong ke jingshisha kabamot kani ke ktien jong play ke jingshisha kat kum ke gospel ke jong yanes nang bakhat nyau ke khat ke bakhat nyau gong to pun kentang ni ke senran jonga da ke jingshisha namar ke ktien jong me kalong ke jingshisha men sem khot yu de men sem jong ke jingshisha u jisu angang along ke lenti ke jingem bat ke jingshisha bat nge khwang anong ifi ngi don menta hakaya ke jong ke jingshisha hakaya ke jong jisu hakaya jong ke jing ai hakaya ke jong men sem khot hakaya jong ke ktien ke jong play ka ba em ke ba don bor ke balang ke jingshisha bat menta ke sngi ke bible kong haba pi yo snow ye ke ni ke jingshisha ngakhwang an kran ifi ke badana ye ngi ke pot lada pi yo snow ye ke ni ke ktien ke jong play ke balang ke jingshisha ong ke bible nang ni bat haba ye ke gospel ke jingpenem ka ba mot pi yo snow ke gospel ke jingpenem ka mot ka khubor ba ba jong ke jingpenem file kum no ka bible kong how ba pilanget ru takadaw ngayo i bun ba ki kristan ki bating ni adhar namar bakim snow tho ini ke Jingshonshap ke beningkong lada pi shai ini ke Jingshonshap ke beningkong wala shep ting ke Jingshonshap ke ba ar ke balai fi hangta fi ngayo ibe ki priyo menta ki klumar palat nama bakim sung tho yegini ki lai tli ki Jingshonshap ka Jingshonshap ka bangi day ban yo kirki ka bangi day ban yo no ai ngu you play bo play la slam ha ula ai ngi gini lat ai ngu you play bo men si mo khoj play her chini ke prthai bagi priyo baro khat ki yalap petrus yalap la jar ki klaba mat paul yalap baro philip yalap but mangi mentangi yalap but keleng ki priyo ki yo ke jingla ka mat nda haba ki yo snow ye ke ktien jong ke jingshisha but haba ki yo snow ye ke gospel jong ke jingpenem ka bible kong haba ki la nget ye ke ta ke gospel jong ke jingpenem ka balang bau Jesus Christ la map ye ke pop jong ki la yo ye ke jingkhar sien ki la klaka bamat bat ka bible kong u blame na pleng u ayo men se ma khoi ben leyo ka ban ning kong ka kham jong u dai u Jingshonshap ye ki to ke bala pdiang yo Jesus Christ finga da kwa bang na kran bahai kata ba pide pin tip ba haba pi pdiang yo Jesus haba ngang pdiang yo Jesus ha ka khat pratrik ha ka pratrik jong pnai October khat khandai spa pra paunyo ngani thui pi nadu to ski Jingshonshap yang ada men se ma khoi but habala Jingshonshap yang ada mensi makhot ngakwang ani tu ifi had la Jingshonshap hadu ka sngi jong ka jingsu spa ang ka bible kata Jingshonshap kalong tik ko mau briu ye tektin bar ka briu but hakabala penye tektin uladan ke sati ka balang ka senjat ka ba kalalong ka dak ka ba kini gidai ki bala dai bandrung syakata ka jingi tho shongkurem but kata ka dai ka jingi tho shongkurem ka jong khon lang brat hakata ka sngi jong ka jingsu spa ngakwang anong ifi ka ni ka por kan mau ka wai ka basngiu menta ka dai bagi briu ki yo ay ganyam ki briu ki ksanda ka bagi lalong kristan ngilong hakata ka niam ngilong ka niam don baksana ka niam but le kata pi
ngani tu pi u blay hang ni u khemang u pol hang ni bu thoi ni u khemang haba pi yo ye ga niam haba pi yo ye ga balang khemam tawang ha u ma pi haba pi yo snau ye ga ktien jong ga jing shisha but ye ga gospel jong ga jing penem but haba pi la nget ye ga ta la shan sharp ye pi do min si ma khot jong ga jing kular dai na ga daw kani ga jing shan sharp ga bening kong ka bang khwa ba pin tip mde ba thoi ga krteng jong pi ga register balang ba pi light no taw mrat khlau mde ba pi thoi ga krteng jong pi ha ga nu ga ba pi let jing sang nga khwa ga ni tu pi kani ga jing shan sharp ka dai ka ba now play ka ba daw min si ma khot jong play u play yo wipe away ba la kla ga ba mot u shan sharp daw min si ma khot fi tu shan sharp no ngada sange e ga tan mar ba yo idon ki pri bam sing tho e ga taro fi tu shan sharp you know nakli pikli yang ale se ni ko por nang mu shan sharp pi Peter shan sharp nang ne shan sharp nang ne shan sharp nang ne shan sharp kan mau kan ni ga mat jungi sa ba kan pini fi kan ni ga mat jungi kan ni ga mat jungi kan ni ga long rim yangi kat kum ga bible ga kran shai ba kan ni ga mat jungi kan ni ga yeng trap kan ni ga khndau kan ni ga ban na chi ga khndau on tap ya ka nga khwanga nong fi teng i bakla ha bangi perkhat ye kata fimtep haba pi pdiang yu jisu haba ngi nget ye ga jingpnem ga jango haba pi khar sen pi kala ka ba mot la shan shab yu do men se ma khot ga jingli janga ma ga singi dai nang no la shan shab yu fi but bon bam la jubab ye kata nga khwanga nong fi nang no shan shab hato shan shab nang ne hato shan shab nang ne hato shan shab nang ne nang no shan shab nang no men se ma khot jong blay shan shap pite u shan shap no u shan shap yo brio bakin jamen sem u bala khapat hang ni apo jungi u tau bangi ong ha ga ktien jong ni ga bible u brio u ba hapo jungi u ba u pol wang ha ga chiti ga ba ar ki karin kala rang ga sau ka khat ga ba khan ri wang na mar ga ta ngimman thacho lau brio ba habar jungi kamar ga ni ga met jungi kala nang jot pen ban u tau brio ba hapo jungi u bala khar sen u tau bala yo mat ga jingprem utau bala kharsin utau brio ba po jangi ulanang thamai ulanang shat ulanang khlanya la gasgi utau de brio ba po ubaka bible gong habangi nget la khai ngi sigi mau play bala pen khai tau brio banang ni apo utakan yu banle chbenang utakan yu brio bakin jaman sem ubalang ka do no jangi utakan yu banle chbenang ndeng ni ga do po jangi nak ta daw dan brio perkhat palat ban shan shap nang ni ngani tu pi ni de tang yeng trap da shan dor nga shan chipot li ga kamera ro ngani tu pi pin sahab lit brat ni ga yeng trap Siapa ke kendau kani kan kelat domet bar ka bang kwa nganong fi kan mau ngidang dana ga ya ga jong min se ma khoi bar ha bala pen kha arsi ni la pen kha yu brio ba po jingi bar ni brio ba po jingi de bala khan o blay bar nga kwa ngan pen fi uni brio ba po jingi sngap ha udon ka uyo e ga jingshonshap ka jong min se ma khoi na ka daw bon ba ki brio ki tiang yo ada number bagi super khat be tangi kita jinglong niam babangim trep an shim number ba ula dei tomrat khlau nga khwa ngani thui fi ken mau nga ma fi ndangi poi kita ga ya jong jinjar ba ga dei bangi shai no bangi klem trep ban priang e ka tin ga jong play ga por ga badai nga khwa ngana pen shai fi la da phim trep ban priang ga tin ga jong play ha ga ni ga por la da phim trep ban kala ga bamut shisha bidang bat e kita gi jing har pateng jo fi ki niam ki rukom gi jong pi bidang tiang brio bidang tiang niam nga khwa ngani thui fi la da phim trep ban priang yu jisu ban kala bamut ban priang gi jing khar sen ban pai show play da ga do no bro ban yo sinan metang gi jing shon shap ban pen bap tes pi do men sem khot ba pin la ban kran gi pe gi thle pi la ban tay la ga jong gi jing em ga jaman sem la da phim tre ga tin ga jong blay menta kan sa poi ga por ga ba e na mar ha ga ta ga por pin hap ya khun da ga bol jong da wal ga jing jinjar but baro pin hap an sha ga ta jing shon shap ga jong to mrat cloud de na ga ta ga daw ha ga ni ga ya ga jong menta kan ma wali ting ga jing shon shap jong no na mam judan bala ban shon shap na jrong mdan bala ban seal ngan bu da ga tin mdan bala ban seal na jrong ka ba try ula dep sealingi domen sem khoi nga yang nang ne de gi tip lam ga ba khoi nga tip iki an jong ka thau ga wa khat to kan ne ba ba ka company ga pen mi igno no ga tiar ka don ka logo to ka don ka kinja seal ka jong to ka company la da dan mano bon seal na jrong ba peniat pat e ka kalong illegal ka de ga balong bean ka de an pen shitom yo tau brio bale ka la da dan umrat klau bamut ban seal na jrong
jong kita ke seal ke jong mensim ko ju blay unom syaun pen sitom yuta but nama ta daw nga kwa nganong ifi nganom sheptiang yanu yanoru nama ngatip ya kawai Jingshonshap yangi daga aka kan mau mentangi yo Kaei Ka Jingshonshap ke jong mensim ko how to brio ba po changi naga ta daw la fi sngo tho ikane kan rap ifi fi Kaei Ka Jingshonshap ke ben kong kadai ka ba pidan kamban yo no mentang sngi wala ikirmen naga niam go bapidon ngan ong si ong kita kiti wala ikirmen naga taka bapila man le ki kamba baha wala ikirmen naga taka bapibiang nang no wala ikirmen naga ki jingle wala kita ki ba dailot baro rega ba ningkong tam ga dai ga bible ko ong ni ha uru aba pio sngawi ga kitien ga jingshisha ga gospel jong jing penem bara ba pila ngai ru ko mat pila it pila kala ka bomot pila khapat chege hima ga jong play la shonshap tu brio ba po manadu utu sngi tu brio ba po ude jong play unum la bale du jok finom la pin sili u Kaei Ka Jingshonshap ke de ga jaman sim de ga ni kamera ga bangi keren mangi de ga tu ki machine gi bami menta ba de ga ta da wal let mix ya ga ni ga jaman sim wal ya khle ya ni ga jaman sim ba ga ni ga jado ta da was ong fi sngo thu ba ga tien ga job play fitip ngan da keren ni tang ga ni Ka Jingshonshap ka jong mensim ba khoi ke de ga jrong ba ya ga banga kwa ngan ong fi fitip mentangi dana ga ya ka jong mensim jong play baladangi dang yo sngawi ga kitien ga jong play ga ba im ba dang ga jing pen kendo yingi ladangi phai ngi pdiang jisu ngi dang dana ga ya ka ba biang ba ngi dang yo Ka Jingshonshap jong mensim ba khoi ba ga ta ga jing rong no ublay no man page fi dan ga sharp ayu I don't want page fi tang ga sharp jong mensim ba khoi but ikita gi ba de gi jong un rong no shibneng Nagataga daong kwa nganong fi wadong tiengi kita adhar nombar nega nungo ko ban mi nega perthai namangidang don menta haga ya jong ka jing ai baka ya jong mensim ko ka bang sngal si ka dega ne snap ngan puli fi naga nega bible ngan puli biang yu to ko shiti shigi tesla ni ka ba ar ka bang sngal tieng ka dega ne snap ngan puli ga ne ngam kwa fi fin hab hang ne namar hang ne ga shiti ka ba ar tesla ni nang ba ar bang puli mene mensim khoi ubadan ni perthai udang khang sha yo ni umrat klau bu un pau nden la weng no yu mi uta umrat klau uba ka jingwan jong u kan long sngaba da ki jing trai ki jong setan da ka bod ki dak khla ba ki jing phla ba lam le baro ki brigen sha shko na ma un le ki kamba ki bakhrau but ka wei ga bang skoma ni ga de ga ni sngab ngan puli ga ong ngan puli ga nang ka ba ar ga khot ba shi fo ko bat da ga jing shukar ga jing ba ma baro siapa nak benta kita ki bejat ke kita ki bejat fitip ki jat ki prim de bu blai kwan ben jat iki kan mau jisu wan jeni pertai ban yap nam ta jong pi nam ta jong a nam ta pertai bra ko we re balai ki prim ki jat bagi ha ba ga jing sin char to mrat klau ka daw ga ni ga daw pe da ka jing shukar ga jing ba ma hok baro nak benta kita ki balai ki jat na ba kim shim priang ya ka jing iet ya ka jing shisha ban pnemiki ki klem tre pdiang habau blai u ai ya ga jing iet jong ga jing shisha ka jong blai ukuran minta ka sngi nga kwang ano ipi de pile ka pop ka bakhan no ano ndrai ga jing iet jong blai ga dang dan minta ka sngi balado minsim jong blai ku ta fi na fi klaba mo P.R.D. minta ka sngi ga dang dan kala ndrai ga poi ka pol pi kin ta minta kan wan gani ga ya ha ga ba bible ko ong gini na ba kim shim la pdiang ga jing iet ga jing shisha ban pen emiki nga sngo mai gani ga ba bible ko ong kum ni ga khat ga khat wei ko ong na margani u blai wala klat ga ta u blai mdai chu sotan ublay kani ga de jing bishar gitu ke bam tre priang ya ga gospel hadu menta dang dan ke bri ke bekran persha ya ga jing yalap dang dan hadu menta ke bekran persha iki ngam la man mud dor badan ke bri ke persha ya ga niam ke persha iki babon ngayang nang ni ngakwang nang fi wali persha ini no ba ka wi sing ni le lang shabenang ngini shong bala da de ye fi fin kot ke jing rong no ngasai ong ke bri pimla pin her ban pe da dia na ke jing rong no pinom her hiru namara da fi bu no ini no fi persha ini no pinom poi shabenang ro da tip chai kata pinum paisha benang la da pi wit you nakata daw hang ni ga bible kong nabaki naba kim sum la priang ga jing e ga jing shisha ban pni miki tena mar ga ni blai nga se so mai ga ni ga bible kong u de blai un pa haki ga jing trai ga jing bakla ba kin nget ye ga lam ler khnang ban yo pen ram kita baro kibam sum la nget ye ga jing shisha andre gi bla sngo ba ha ga jing ba ma ha la da pim priang ha ga ni ga ya ga ba danu mun sim jo blai
Lada pikan tat ya ga jing shisha menta. Lada pimtra pdiang ya ga jing trai ga jong mense mkhot menta. Nga kwa ga ne thu ifi u blay un pa ya ga jing trai jong ga jing lam ler. U de blay de blay bu khot bu ba. U pa ya ga jing trai jong ga jing lam ler. Ong ga ne ga khot ga ba khat wei. Ko ong u blay un pa aki ga jing trai ga jing bakla bakin nget ya ga lam ler. Khnang bo anyo pen ram kita baro ga bam shum la nget ya ga jing shishan rei ki bala sngo ba hagajing bam hok nga tuwai me dagi sngi ba pinum poi hakani ga jing bishar ba pinum poi hagani bo blain pa ga jing bakla la do soi tanu pen bet if fin ngop la do soi tanu pen bakla ga brukin sha shikor andre la da pen bakla do blame dan bala ban like weiru nakata ga daw men tag sngi ga bo blay udang ai ga jing et ga jing shisha but udang play pick a lot what dagani ga youtube ga bang kran mga men tag sngi nga khwa ngan kran jefi la da pik dai ban priang yu jisu priang no menta la da ga dai pipin priang tin ga joble priang no menta nai bo ka no kendo nai bo condition you play ngat menta ba pios no nai klina ga no niam no balang ngat menta ga tin ga joble kala ga mo pai show try but pin da priang yu jisu pin kala ga mo menta an pen kai yo to brio ba po bo jisu ang pen kapat yang isi ga hima ga joble but on shon sharp yang i do men si mo bat ndala shon sharp wali tieng ni adhar wali tieng eta ke eke namar kanum la ya kaban penuit eta ke Jingshonshap kani ga adhar ke detang ni ga do ka bangin da shan ni pi arpo san po sien ru nek brad ke ga do jong fi shapo khandau hari ken mau ni don ya ke Jingshonshap jong men si mu khoi ba daw ni brio ba po jing ngin ne chbeneng ba yaw ni brio ba po mdan bala ban shon sharp mano de tang ublehi daw men si mu khoi nganget pila shai ni ke Jingshonshap ka banin ko kani gede ke bekirki bah kani ke bengi don kam man priang no kani gede ke bengi don kam man yo no ye kani ke Jingshonshap khnang mangin like na ke Jingshonshap ke baar ke Jingshonshap ke baar gede ke to ko bang puli fi mene na ke kitab jingpen pagol no ke khat lai na ke khat ke khat nriu ke ba yohanes uyo ye kani no try jisu ke bang la puli fi mene ba bible ke kren ko ong baro ki berit beran ki khrawatri ki bedok bad ki beruspa baro ken hapan priang hak ketika man jongki lani ke Shillong mat jongki ya ga ga sharp ke jong to mrat klau but people in the bible ke ketin ke jong play ko mdon bala ban thiet mdon bala ban dim mdon bala ban trem mdon bala ban kta de kim dan ni ke sharp aingu you playing him tangim tiang ni kata ngim tangim dan jing salia kata ngam dan jing tiang ni kata namangila priang you Jesus Christ ngila kala ka bomot bangila yo kalat dia kaban IT la jong jingem baru blade au mensi mo khoi ula shan sharp ni brio ba po kani ga ya ka Jingshonshap dau mrat klau ye ki pat ba baro ani ka perthei kani ga de ya ha ka por ka jong ka jing jar pa ha ka ba utu mrat klau unwan un shong ka temple banu le blay la dia nei na ka daw nga yang nang ni nga kwanga nong ifi kat bangim pat poi shi ka ya menta ka de ya yingi bangin pen ga do not bangin klaba mon in pai sho try bangin yo mat ga Jingshonshap jom sim ko ka Jingshonshap ka ba ar ga de Jingshonshap ka jong ni umrat klau ya ga ngala batai bat ngam kwa shu ngan kren bangala ong if you don't like to li Jingshonshap ka ba ning kong ga de Jingshonshap ka ba daw men sim ko ka ba ar ga de Jingshonshap daw ni umrat klau ga brio ga ba kentai ya ga ni ga jingpenem ga bangi don menta bat kabalai ngan puli fi na kitab jingpen pau kalau nang ko bakhat sa ngap ngan puli na ga khat ga bening kong ka ong gini gitian tengala yo i barakmi ukhon langbrat uyang alor ulum seyan bat lembat uru shispa saupo saw hajar ngot ki badan kata ga kerteng ga jong ba ga kerteng ukpa jong ya ka bala tho halor ki Shillong mat jongki bat ngalayo sngo ga kitien sawa na beneng kum ga jing sawa shibun ki bat kum ga jing sawa perthat bakrau bagata ga jing sawa ga bangalayo sngo ga lalong kum ga jing sawa gi nong tem duitara habagi tem gi duitara jongki bat clear wai kum ga jing wai ga batmai ha khamat ga ga kat bat khamat ga gi saw gi jing thaw ba im bagi ga man basan ba unu ru umla ban nangken ya ga jing wai re tang gi ta gi shispa saw saw jar itaken ye gi bla sispa no na ga khandau snap nganum puli lot igane ndai ka ga banga kwa ngan ong e fi ni por hang niru on Jingshonshap naga Shillong mat jongki on ka Bible da ka kerteng ka jong blay ukpa kani ga Jingshonshap ka balai ka bo blay unda Jingshonshap
ban nga kwa nganong ifi shikin tien na gani ka por la fi kwa ban kot shigani ka Jingshonshap ka balai ba pin yo rong shigata ka jing shong kurim ka jong khon lang brat abneng phimla satia pin poi shata la phim yo igani ka Jingshonshap ka banin kong ba ka ta ka dei ka Jingshonshap ka jong men se ma khoi la fi yo igani ka Jingshonshap ka jong men se ma khoi phim dan benta ka Jingshonshap ka ba ar ba ka ta ka dei ka Jingshonshap ka jong marat klau nagata ka daw nga duai igani ka sngi bau blay un kta iga do no jong fi ngam kwa ba pin tiang ngam kwa ba pin shep tiang na mangidang imagaya ka jong ka jing ai mangidang dana ka por ka jong men se ba khoi ban nga kwa ngan ong ifi igani ka por ai kat ba pidang yok alat menta ka sngi ban yo snow igani ka jingshi sha nga pertanang ni daga do no jong abaro nga da kwa ba ngan ong ifi ai baga dot note jong fi meda gisngi kan play ba pinyo ban kapat shega hima ga jong try daga ktien play ga balong ga jing shisha daga gospel jong ga jing penem ba pinyo amat ga jing la ga bomot ba on pen kai to brio ba po ba ublay un Shonshap ipido men sim ko kataken ga ga bang kwa ngan ong fi kataken ga ga ba don kam palat kataken ga bang da kwa palat ga ga por bangan kren ktien ga jong play baleng kren jan mana gisngi ngambu niam ngambu rukom ngambu yanu bangade ban kren baro pide ben yo snau tin ge jong play namar ka jingmut jong play ge bu kwa ban pen emi ge brio baro pimte bu jisu yap ga ding fnau kwa ba baro ge yo jing pen pimte bu ayo men sim khot ban Shonshap ge brio ba baro ge ba yo jing pen ge ben yo ge sharp ge jong play ge sharp jong men sim khot bangin kot chi ge Jingshonshap ge ba lai bangin yo don men talang ta bneng bangin yo ge ban rung ge jing khawai jong to khon lang brat ha ga ba ga balang ga ba mot kita ge ba nget ki ba yo ge Jingshonshap jong men sim khot kin yo kot chi ge Jingshonshap ge ba lai ha ga ba kin yo rung chi ge jing khawai ge jong khon lang brat ga ba uni tho ang te beneng bat ka nong let kurim ka balong mangi baru jisu nong let kurim bat dai na ka daw nga kwa nga nong fi ga ni ko por la fi shakri yo play fi devin tip ka ktien ga jong try ban nga la pershang man pen shai fi men ga singikat bala habang kren ka Jingshonshap Kaei Ka Jingshonshap bara bang kren chpang ne ga Kaei Ka Jingshonshap pilas nga tho don light li ga Jingshonshap bat ka Jingshonshap ka bang kwa fi ni yo meta ga singi ka de ni ga Jingshonshap ka banin kong ka ba daw men sim kho jong play bat men ta ga singi kat bang nang kren nang ningan pen kut no ni ga jing kren nga kwa ba pinum tieng i ga adhar ba pinum tieng i ga ka bang kwa bang ong fi nai kren yo adhar nga yo i gi brio ki tieng pala yo adhar ban le pop tieng ban kren persha i gi wem tieng ban kren ba ni gi brio tieng ban le ga jaj ba jaj ban persha ban kren klumar no inom tieng ya ga adhar tieng nga kwa ngani thu i pi ga ni ga por ka ba video ban tieng pen ban ga dei ba pinum le pop ba pin pen sngo ba yo play ba pin nang ban priang i ga tien ga jong play shep tieng pen ban ba piklem khapat ba piklem klaba mot ba piklem yo i ga jing khar sin kata te pide pin shep tieng wali tieng i ga adhar ai pin yo no ya ga jing khar sin ya ga jing klaba mot ba on Shonshap ipido men sim ko pin light na ga jing shep tieng baro shikman ngan duai ba men ta ga sngi fin yo i ga ta ga jing khapat ai men ta ga sngi la da fingai i ga ni ga jing shisha ka bang kren nga sngu thu aga men sim ga jo dan pen jong fi tieng palat ba fi shep tieng dan kiba penting dan kawai ke yieng ngalet ngani thu ifi ngalalet bon ngot dan kiba marsen tiap bagi la shemega adhar dan kibri ba penting ong keno kato pemio jing penem show bat kitu kibri ke nget baki mio jing penem show bat kila da tieng kawan sa mensim baman ka kata sa jing mo perkhat bagi poi sa du tia do dem dan kiba mot ban peniap no iladi namar bagi perkhat bagi poi chu sebeneng ngakwa bangan ong fi kata ke jing syukor jong ba paman ngakwa ba pin pediang ye gani ke Jingshonshap ka bada ka ba fi IT la ka jong ka jing Pediang yo Jesus Grace finio i ga Jingshonshap ka ba daw men se mo khoi ba pin light na ka Jingshonshap tieng paro menta ga ski na ko ngan duai ki ko kita na fi klo ben pediang yo Jesus menta ga ski blay un Shonshap fi daw men se mo khoi na fi klo ben pai show try na fi klo ben pediang na fi klo ben IT ngan duai no fi hagani ka por na fi klo ben pediang yo try an nget ni ga Jingshonshap long ka tien ga jong play menta ga ski fin yo light na ki aka baro aga jing pediang yo Jesus ngan duai no agani ko por na ko pinchura ga kti jong fi play ga dot no jong fi ngini duai lang bat nga bat pan ma pediang yo try kat bangadang duai play un Shonshap fi
hagini si nganduai no ku try gini ku por play habang ala kren gini ke Jingshonshap ngala penshai gini ke priu ko dan light lagi Jingshonshap bara play bi it ke bangi dan kam ta si dai banginum shep ting ke Jingshonshap ki bahagani ke pertai ag sarkar andre ku try play bangin shep ting larang i klem yo ke Jingshonshap ke badau men si mu khoi try a play ngat try gini ke priu ke yo snow men ta si try baginum kermen ag niam baginum kermen ag kam ba baginum kermen ag ege bakile kinum kermen ag jingher pateng kinum kermen ken try hag ege andre try bagin snotho ba mer khta iki ba mer kreniki ba nag jinglong barim jongki ke kla ka bamot ke pai ke yo ege jingpenem but menta ke ski ken try men pen khar sin iki de tien ke jame but daw men sim ko habaki nget ege jingyap ege jingmi pat ke jame but habaki pdiang me ko munong penem bo shimet jongki try ke bang nang dua yang ni ai ku try ba men khta iki bakin yo mat ege jingkla ka bamot ke beshisha but bawan pen kai to brio ba po ba men Shonshap iki ndo men sni try ngat duai bahagi ni ko por hadien bagi priang try hadien bagi layam bagi la pajame kila IT kila nget ken try ngada nget menadu men sni a blage na gajing Shonshap haga dot note jongki but kinom shep ting show yaki eki airu try ngi ai lot chame ka buram ka jingo ba ka jingiro haga kerteng ga jong jisu mi duai amen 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 to blain gur khui fi ko ben yai ngap Leching mat I play unyo yagajing im jofi nadu ani sni shakman ko play shibon subscribe yagani channel man kwa pin the page of fi subscribe namar kane ga jingkran kane ga beton kam fi fin sngot ho to play kur khu fi ko play shibon te kane ka por ngit skam bai phila i amat shibon ki jingkar khu lengba kane ka khubor ka bai pastor ila hikai yangi ila pensngau yangi hakane ka sngi ka bamenta te ngakarpat ya phi barok kitu kibadan kam ya kijing duai lane ya kijing slok phila ban phone ha kitu ki number ki ba kidan ha ki screen ki jong phi te ngakwa ban penpena se phiru bakadan ka counseling center hapo mau khar te ki address phila ban page ha kitu ki screen ki jong phi te kane ka por to ublei ka jingsuk undon ringkat lem bat kayeng kasem jong phi bat phi rukumju ha ka kerteng jong Jesus Christ amen